ki Ngut ki dekhot jong National Liberation Council of Nongkandong balapan kha da ki samla na rilum khasi bat jantia da ka jingthmu ban hiar Thymmai ya ka sarkar bat ban le ki kampentrim hakani ga jala Meghalaya kila syakem haki pulit jong ka jala ka khandri tarik unailar araja ar pholai katkum ukarwo balapha shakilat pathai khobor da Deputy Inspector General of Police Eastern Range Meghalaya Shillong Davis Nestel ar marak laya thu baki pulit jong ka jala Meghalaya kila yo ka jingtip ka banya na kitnat sentiat halor ka jingpen mi perthai jong ka kanhun Kieng Atiar kabala Sdang ban thiet ki tiar siat bandawa pisa jubor ban pendrung dekhot bat ban le ki kampentrim uni uhe pulit ule thu baki tanat sentiat kila yo ka khobor ka batikna ba ka kanhun Kieng Atiar bat Thymmai kala ya trailang bat ki weipat ki kanhun Kieng Atiar na ka jala Nagalan bat la thmur ban pha pentebet ya ka kanhun baningkong shaka jala Nagalan haka khatnyo tarik unailar araja ar pholai lingba kani gajing yo jingtip katanat pulit kala penlong i gajing khandra ka bajur haka step jong ka khandre tarik unailar araja ar pholai bat Ngut ki dekhot kilangat haka kti jong ki pulit na ki benta ba pher jong ka Eastern Range ba kan thubru ye uwe ukhna ubadang don hapo khat prasnam karta ubala syakem na is Khasi Hills District halor kani ki pulit kila register da ka criminal case ha crime branch police station Eastern Range Shillong hapo ki kandon ba pher jong ki Indian Penal Code bat hapo ka Unlawful Activities Prevention Act kini ki bala syakem ki kan thup ye u self-styled chairman u commander in chief u general secretary bat ki area commander jong ka West Khasi Hills ka Jantia Hills ya kinong penrung dekhot ya unong bu jingtip jong ka kanhun bat salai ngut ki weipat ki dekhot jong ka kanhun